sngewbha ïa phi ki paralok ha kane ka por kiba peit ïa kane ka khubor. Bad nga ngeit ba U Blei u don ka khubor na bynta ka jong phi bad jong nga. Bad hashwa ba ngin ïasam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, to ngin pyndem ïa ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, khublei shibun ïa ka jingri ka jingsumar ka jong me ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Bad ha kane ka por nga duwai ïa lade, hashwa ba ngan ïasam ïa ka khubor ka jong me sha ki briew ki bym pat tip ïa ka khubor ka jong me, khnang ba kin ïoh ïa ka jingshai, khnang ba kin ïaid ha ka lynti kaba me hi me kwah ïa ki ba kin ïaid. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu ba thiang tam. Amen. Ka khubor ka jong nga ha kane ka por ba ngan sa ïasam sha phi ka dei shaphang pynshai ïa ka jingshai sha ka pyrthei. Lada phi don ïa ka Baibl jong phi, to phai sha Proverb 6 lynnong 23 ka dkhot kaba ong, namar kata ka hukum ka long ka sharak, bad kata ka aiñ ka long ka jingshai, bad ki jingsneng ka jinghikai ki long ka lynti ka jingim. Ka Baibl ka ong, lada ngi sumar ïa ka aiñ, ngi pynshai ïa ka jingshai. Katno na phi ba kwah ban pynshai ïa ka jingshai? Ka jingïeit bad ka aiñ ka pyndep kawei ka ktien, kata ka ktien ka dei ka jingïeit. To ngin peit na ka Baibl ha u Nyngkong Ïoannis 2:10 ba ong kumne, jar ba ïeit ïa u para bangeit u ïaisah ha kata ka jingshai, bad ha u ym don ka daw ka jingthut. Lada phi kwah ban pynshai ka jingshai ka jong phi, ïeit ïa u para jong phi. Nga khlem mut u para uba phi dang don jingïadei, lane nga khlem mut u paralok jong phi. Ïeit ïa u para jong phi, ka mut ïeit ïa ki nongshun jong phi. Duwai na ka bynta kiba peit poh ïa phi. Lada phi kwah ban pynshai ka jingshai jong phi, ngi dei ban nang ban ïa ïeit ïa iwei ïa iwei. Ka daw ba balei ba ngim don ka jingïeit? Namar ba u Soitan u trei ha ka dohnud jingmut jingpyrkhat jong ngi, khnang ba ngim lah ban pynshai ïa ka jingshai sha ka pyrthei. Ha ka jingthoh jong u Mynsiem ka Nongïathuhlypa ka ong kumne, hashwa ba kut jong ka por nga ïohi ïa ki briew ki ïaid shaneng, ïa ka dur khmat jong ki la pyntynshaiñ da ka burom ka jong U Blei. Hynrei ym dei ma nga, ym dei ma phi, lada ngim pat don ka jingïeit. Ym dei ma nga, ym dei ma phi, lada ngim pat tip ïa ka ïa ba ngi im mynta. Ym dei ma nga, ym dei ma phi, lada ka jingpynim kam pat don ha ngi. Ym dei ma nga, ym dei ma phi, lada u Mynsiem Bakhuid um pat shong hapoh ka dohnud jong ngi. Nga kwah ban ong ïa phi ki paralok, ngi dei ban pynshai ïa ka jingshai sha ka pyrthei. To ngin peit sha u Mathaios 24:12 ba ong kumne, te namar ba ka pop ka man bun, ka jingïeit kiba bun ka man khriat. Ngim lah ban pynshai ïa ka jingshai ka jong ngi sha ka pyrthei lada ka jingïeit ka jong ngi ka dang man khriat. To ngin peit sha u Mathaios 5 ka lynnong ba 14 ba ong kumne, phi phi long ka jingshai sha ka pyrthei, ym lah ban buhrieh ïa ka shnong ïa kaba la buh halor lum. Kaba 15 kumne, kaba ong kumne, lymne kim ju thang ïa ka sharak bad buh ïa ka hapoh ka shang, hynrei ha ka dieng pynsharak. Te ka pynshai ïa baroh kiba ha ka ïing. Kaba 16, to pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ka jingleh bha jong phi bad ïoh ïaroh ruh ïa u Kpa jong phi uba ha bneng. Ka long ba sngewtynnat lada ngi pynshai ïa ka jingshai sha ki briew. To ngin pyrkhat ban ïarap ïa ki paramarjan ki jong ngi kum ha ka pharshi u nong Samaria babha. Ngi dei ban nang na kane ka pharshi jong u nong Samaria babha, khnang ba ngin pynshai ïa ka jingshai ha ka jaka ba dum. To ai ba ka jingshai kaba rit jong ngi kan pynshai sha baroh ka pyrthei, khnang ba kin ïoh ïa ka jingshai. U Blei u kwah ïa ngi ban pynshai ïa ka jingshai, namar ba ngi dang don ha ka jingdum, ka pyrthei ka dang don ha ka jingdum. To ngin pynshai ïa ka jingshai sha baroh ka pyrthei. To ai ba kane ka khubor kan long ka jingkyrkhu ba ïa iwei pa iwei ba peit ïa kane ka khubor na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.